Sai sin hani ko por nga kwa pedang sngop hai pi baro iwe ki ba jupet ye kan ka channel ber ki ba ju snap ye kan ka khubor ka ba sam link ba kan ka YouTube channel ba hani ko por ngila ya poisha ka subject trong ka doctrine lor ka balang ka bangin kren mata ka chayo ba ngai scam ba pin yo shibun ki jingat khu lada pisngap shisha ye kan ka jing kren ka chong ikalong ka subject ka bas ngotanat but kalong ru ba ngi barok ki kristan ngi deban tip ya ka but akuan piang sngom haru ikini ki shakri ka jong blay ki bala palat ki por ki ba koridor ka jong ki hapdeng jong ka jingbun kam ka jong ki hanrei kila sha yela de ban palat ki por ka jong ki hakaban ya don banta ba ni ban ya cuba be jingkli ka ba ngidon man pensyai jingkli ba ngidon but ai ba musim khoi on penyat bet penyat ti ya kan ka program nang ba ngi baro iwe piwe ki ba ngap ki ba pej bat ki ba kren ki yo ye ka jingkar khu leng baw blai ba chua bangin let jingkli to in pendam shwa khle jing twai tengin twai ko pa ji ba habneng ni sngo ko try klama me ngimla ban sngo ke baro bangi duai ba ai ngi jinang jing start ka bana jrong patupan sngo lam try yak ai ka bani kren mata khamta mini ka subject ka bani kren ka doctrine lor ka balang tamen dan kalam bat ngi ko try but ngi duaram ta ki noi sam shimbanta tamen dan kalam bat ki ai ki jinang jing start na me kila ban sam bat ngi we puwe na me kila ben yo e jing man toy lang ba ka jong ki sngo wat map try jing dwa jing pop ngi ngok ngi dam krtang ngi jong chis kin nok pnem amen ngi len na sa ka we ngi len na sa ka jing kli ka ban kong ka jong ni ka jing kli ka ban kong hane ka por ka mang don le kamut ayu ka balang kamut ayu ka balang sngo ba ban ben sha lam ni ka ni kubeshbon Kulishibon yang ni jing liu pila ai nga an prasang ban cuba yang ni jing li kabalang kadai kagan hun briu al khot lang ban mani yo blai kabalang kalong kadon ru kajing tai bani ka building bandan ka jing yaseng ban syakri yau blai kham tam kum ki kristan ka balang kala ru ban le sibun ki kam babha panerap I khonswet panerap I ki khon rangli ki baduk hagani kaparthai nila ruban khot balang yagitu kibri ke bangai yagaju kajingai kabatron tra kalong ba ublai udon kabalang kabakungu ya ublai kabakungu yang jingtho jamu kumba la tho kitab jing pa khal alnom kai thu ba kabalang baisha badan kabalang baisha bat kumta inget kamru badan kabalam le kumala tho jing pa khal lai iwe ri pho nangta kalnong kabakhat nyu ba praru ki kran ye te ki yu kintin badan kabalang baisha badan kabalang babakla mereka kabalang baisha kan pla Yau Yesus Kristus kabalang kabasisya kanyalap seti benriu yang jingwan jong jiru sini berthai yang jilong beriu man beriu jong sini berthai bat bagi beriu kentip kan sengau thu pan ngai pan pediang yu kumnong panem
kublai shibon ya ketuga jing jubab ko chong pi ngatrai ngila song thu ikni ba ka balang hi kada ka thau ya ka kan hun briu ane yo pat ba to ngi lai no sa ka jingli ka ar mata ka ba ar ka jingli ka ar ong na ka no ka banta la seng ya ka balang bat ka ai ka kam jongka so ba ban jubab lam ni ka jingli Kebelasibun itu ke cingkeli, kebalkeli, balai balaseng ya ke balang ke ke kam jong ke balang. Ya ke balang ke jong balai, laseng bahkan long di, lani ke agent, pada ke keting ke singyong le ke kum ke nong mi kmat, lani ke nong penyat, ya ke kam ke jong balai, ya ke kam ke jong balai, hang ni asla perthai. But kabalang kadon sibuan ke kamban le jing yalap ke bau jisu ula ai ya ke commission lani ke hukum ban le yalap ke perthai paro ka wai aga gospel ke kum Mathias nang ta kabalang om tang ban yalap ban hikai ya ke tien ke jong blai nang ta shushu ban sharai ya ki mensiam ban penkhia kita gede kam ke baga balang don bentrai but ka balang kum ka atiar naga ban walam ya kita ki balacha ban walam ya ki balasa ban walam biang ya ki shanu show belay kata gede ke jing tamu ke jung Jesus Christ about Jesus wan jing ke perthai wan ban wat ya kita ki balacha but kum juru Jesus habau seng ya ke balang ong ba ya ke balang ke jongu an tei halor maus yang ke buat haladi ke baka balang ke don ya ke kam bakan trai bat kat bang ya keren sekmat pin nang yo ya ke jing pensyai ha ke ba dei bat ke ni ke jing kali balai bala seng ya ke balang bang ni pi mene ke balang ke don ni ke kam ban yalap ban hikai ban penkhia ban syarai ban suma ban kering ye ki mensiam siki hima ke jong blai ko blai sipun kublai shibon ya ketuga jing jubab ko chong pi kelong bastonat ngatrai ngila song thu ya ke balai balaseng ke balang bat ke kam jong ke balang ba man tang yin le no sa ka jingkli ka balai ka jingkli ka ba angkli yai church pastor jong ka balang nong stoin ka jingkli ka bong ka ka ta ka bala tip kum ka jing ai hukum ka ba khrao som haban matailam ya ka ni ka jingkli ngai kublai ya chairman ibala kli to ka jingkli ban phai to ka jubab nam ta ka jing tha ka jung Jesus Christ ran ban yalap ka gospel se ka perthai ngi shem ha Mathias ha kal nong ka ba arphu pra ki kinten ki ba khadu ki ba Jesus Christ un yakren bat ki sinran ha ka ne ka perthai ka lanong ka ba arphu pra Mathias khat pra do arpheu Jesus ong la ai hanga ka bor baro hapneng bat ha ka khendeu namar kata ken tu da khelej no ma phi tu pno sinran ye ki benriu baro dapan baptis ye ki ha kerteng ka jong ukpa par ka jong ukhon bar ka jong mensem ba khoj da hika ye ki ban sumari ki e baro kat ki bang la hukum ye phi hakmi ro ngan long rung kat bat phi halaka singi hadu ka bawai no ka perthai kani kalong ka hukum ka bakrau ka bau Jesus Christ la ai sik sinran ki ba long ki nong bot chu hakatu ka por bat ki ba long ru ki khot jong ka balang hakatu ka por ka bau Jesus Christ ulawan bat ulapha ki ban yalap ye ka gospel kani kalong ka jing tha lani ka jing ai hukum ka bakrau ban yalap ye ka gospel ba ula ai ba ublei ula ai hu ka bor bat un ai mu ka bor pat ru haki bikin yo bor ban yalap ye ka gospel kin hikai ki briu bat kin yalap shiki bat kin hikai ro ki ban sumar ye ki hukum ki jong blai ye ki ki ba Jesus Christ ula hikai bat ula yalap shiki kumba lais nem steng ha to kapor bat Jesus Christ ro ukular ki ban ba undor kat berki hadu ke bawai ke perthai compare kat nu ke jing ka baki kendo compare ka ka jing shem je ki hnrei
ujis Kris ukular ba unya don kat berki unya don kat ber ngiru kum ki khot jong ka balang ki ban yalap e ka gospel ha ki ni kisngi ki ba khaddo nge I ha ba ujis Kris ukren hang ni ba upha yalap ki senran ki jong u bat nge I pat ha ka kitab jumen pau kolong ka ba khat saw nge I ya ki lai ki angel ki ba ublei upha yak ban perta shik perthei yak ta khubor jing ki lai angel kani kentin angel ka wan kentin greek angelos ka mut ki nongra khubor laki angel ki lap ya ka gospel lesi haka sita yeu lala ban pendep ba ki angel kin perta na beneng henry ya ka jingpen im ka jong ubriu lani ki nongpop ublei upen khamti ya karo ha ki nongbut ki jong u ki bala mat ki bala experience ya ka ta ka jingyo diang ya ka jingpen im ai ka jong jesus christ tekan kani kalong ka khubor ka ba ublei ukwa ingi bangin lap syak perthai ka gospel but yaki angel hendrai yapi bar enga tu ngin jit bangin ko ngu ya ka ni ka gospel commission ka bola ai hangi Kublai shibun ya kan ka jing juba po jong pi ngai baling ba ka jing juba po jong pi ngla sung thu ba ka ai kata ka hukum ka ba kraw ka ba jisu la ai hangi wei pu wei but man tang in na sa sha ka jing kli ka ba sao ka ban kli ya pastor albert cameron ka jing kli ong kumno chris u pen kre ya ki apostol na ka banta ka kam jong ki pastor ngaban jebab lam ni ka jing kli Kublai shibun nakam ta ketu ke jingkli ya ka ba lala kli ya nga ka ba ong kumni kumnu ukris open kre ki apostol na ka banta ka kam joki ka jawab ka banga kwa ban ai ha ka ni ka por ka long ba u jisu hi ha ba u wan ban pen kre ya ki sanran ki jong u ki apostol boro na ka ta ka kam joki ka ta ka long ban pla ya ka gospel ka jong ble ka long ba u jisu uda pan scam ha ke jing jim khat jage bakin so thu ya ga jing tho ba khoi hor kum ju long ba mu se mu khoi uda ai bo ru yaki ka wei gu nuksa ka bangila ban yo I ka bangila man puli na ka jing tho ba khoi ka ta ga long na ga gospel ka kum lukas ka lonong ba ap saw ga ka ba saw san hang ni ga don ga jing ja ga jing tho khana hadin ka jing mi pat jong jesus christ hadin ka jing mi pau ga jong u ha ki san ran ula pen shi sha ya la di but ulap peni thu yalade shaki bakin ngen but takata ura kador yaki bakila man shampang ya kajing tho bkhoi baki ek baro ki bla tho haka testament gabaram kalong baki kedo sha o bo de ban sha ikni ke baro tungan pulihan kapor anakum ta ulap pliwang ye kajing mot chaki ya gaban shampang ya kita kajing tho kata ka de ka we ga bo jisu pen kre ek sanran ki apostol baro bar ka baar ka long ba uda ai bor ye ki long ba umusem khoi ho ya ga ni la kular ya ka bangila ban syam ni ki kam ki apostol kala nong ka ban kong ga khat ka ba pra ka ba ong kum ni henry pinyo diang ye ka bor andala wan umusem khoi happy ba pin long ki nong plai ya nga ha jerusalem ba ha judea baro ba ha samaria ba ha bakut jong ka perthai kini ki long ki atiar kini ki long kita ki ba ujusu ula pengkre na kam ta ki sanran baro na kam ta ki apostol baro bakin shampang ya jing tho ba khoi lang ba muslim bar kum jo bakin yo e ka bor bakin long kinong pla ki ba khlan ko Kublai shibun pastor ye ka to ka jing jabab ka jong pi long jing jabab ka ba sngotanan bar matang ye le no sa she ka jing kli ka ba san ka jing kli ka bong balai nga dei ban panyaso bat ka Balang balai nga dei ban panyaso bat ka Balang swawan jabab la mi gni jing kli lightly down bang hap ban yaso bat kabalang kita lightly down kiba hap niya ban yaso dari ban penso di bat kabalang kapten Vlasiam ha umathas klunong wishikhau gkhat blai ar ka ongkum ni unuru te ban plai nga ha khmat ki briu ngar ban plai u khmat upa jong upa jangau ba habneng
Kani kalau ke ba skotna bat ke ba aji kai yangi kuno bin ngai hau blai bat kuno bi skot thu ya da jilong khot jangi panlong ku pinong phla ki saki na kam ta ku teng jong jisu wolong nong em jani kadakot ka majas kalau nong ka ba khat ar khot lai khau ong ne ubom long bat nga uyale yanga bat ubom yalum bat nga open subfret kia ma hani ni sangot ho ka jeno chi em kristan jengi niran kam ban ngai yau ta uba ni dei ban ngai ba ulong unong pun em unong se spa u jisu u try kam neng try to do la thau ya ka beneng ba ikne u thau ki baro ba thau ini ba ini ban ngi tang yo ta hi ba da ngi ngai la da ngi nim ngai ya ka ni ji la da ngai ni sha la tho ak tin blai tang mat nim yanum la nim long bi jamu ba ngi long ka pen sa phat no nak ta ka kan hun balang ka bang jit ala jong ka mon pan san dur mandur ya ka balang ka ba bakla Mas arupla katpla arpo. Ujisu tiu dawan. Tiu lakren hagi udaong. La ai hanga kabur baro. Hapneng bat hakendo. Nama kata to da late nong pi. Ban pelong seran yiki beriu baro. Tahikai yiki. Ban pembab tahikai yiki. Ban ke bangai on baptis ha tem kwa tem kun ba tem sim khun kani ke kam ka bai su la penshet ha ka kan hun kristan lene ka balang ka bai sha bat nama kata la dang ni ngai cha yo nom pem ji ki kris bala wan nom riom snep thai bala yap nam ta ki pop ji ni long kisaki ni long kinong pla Dalam kinong Kristian ne kabalang ujisu kabalang Krisya kabalang ba uhi ulaseng ba lahika ini long kinong thai nas ki na kamta kagateng jamu an punyar ya kata hima jamu hagne ka khindeu Kublai shibon ya to kaching ajuba bajong pi lor ni kaching kli balai ngi dayon panyeso bad kabalang te mentangi late no sa kaching kli ka ba Henry ka ban kli ya church pastor jong kabalang thang shalai saban benjubab lam ngi kaching kli bong don chibon ki dikhot ki ba don ha kabalang kanotli ki balang don chibon ki dikhot ki ba don ha ka balang Katno teli ki balang sabah menjawab lam ini kecingkli. Kublai shibun ni ketua kecingkli banjubab ketua kecingkli ke jong pi tu ni pai syaga ketien ke jong belai neng kong korin kelenong ka ba khat ar ngine puli ke khat ka ba arpo bat ka ba arpo wei neng kong korin kelenong ka ba khat ar ke khat ka ba arpo bat ka ba arpo wei ka keren halor ketua kecingkli ka ba lakali ka ongkum ni Henry mentai ke dan shibun ke dekat Henry tang ka wei ka met Hoi ke dan shibun ke dekat jeng ka palang Henry tang ka wei ka met ha ka wei ka met ke dan shibun ke dekat ha ka wei ka balang ke dan shibun ke dekat balang Bat ha ke dekat ka ba khat ar ka ongkum ni ke dekat ka ba khat ar namar kum met ka long ka wei pen ban ka dan shibun ke dekat Henry kita git khot barok ki jong kata ka met haba kilong shibun kilong ka weka kum juru ukres oi ha ka balang kumong ipi ki dan shibun ki khot ja ka balang Henry tang ka weka met tang ka weka met tang uwei ukres ulong uwei bat kam ta me ka met ka yang pasi ya ka balang kumong tang ka weka balang dan tang ka weka balang ha ka Bible puli ha kitab jing pen pau kalau nong ka bakhat
keren sepang ke balang nang tangi puliha ki Ephesus kalau nang ke basau ke thu yang i ba ga don ka wei ke jingai ka wei ka met ka wei ke jingai ka wei ke jing pen baptis wei ukres nei shibun ki khat te amdan shibun tli ki balang ka balang ka basisha keren ya ka balang ka basisha ka don tang ka wei ka balang ka basisha kata agre ka balang ka ba hikai kat kum ka ktian ka jong belai ka ba yalap kat kum ka jing hikai ka jong Jesus Christ bat ka ba buat ka ba ka nongrem jong ka dei halor ka ktian ka jong belai halor ka jing tho ba khuat ki badan ha ka Bible hoi ngim la ban len ha bo ka balang ka jong ngi don si buan ki khat jong ka balang bat kita ki khat ki yasno ha ka wei ka met ha ka wei ka balang bat ukris Jesus Christ ulong ukhle jong ka balang te nganget ba ngisok tho ba wala ki dan si buan ki khat han rei ka dan tang ka wei ka balang kata ka ka balang ka ba hikai kat kum ka kthien ka jong blai te amdan si buan tli ki balang uji sum siam seng si buat tli ki balang nei tang ka wei ka balang tang ka wei ka chingai ka wei ka met ka wei ka ching pen baptis ka wei ka balang Kublai shibun ya katuka jing jubab ka jong pi kalong ka ba shai bat nganget bangilas kong tu halor katuka jingkli bat mentangi lai nasa sa ka jingkli ka ba nyaw jingkli bong ka ai kadur parsi ka ba upol upendan kam ban pen i badon tang ka we ka balang sama ban jubab lam ni ka jingkli Saisin kublai nagam ta to jingkli ban jubab ya to jingkli ka philakli yanga shapang kadut parsi jong ka we ka balang ka bangila ban shem na ka testament ka batmai na ka epsos kalong ka ba saw khot ka ba saw ka ba san u absol pol ong kumne don ka we ka met but we umen sem kumbala khot ro ye phi ha ka we ka jingkremen kata ka jing khot jong phi u absol pol ukran hani don ka we ka met don we umen sem kabalong ka jingkhot ka jong ublei yapi bar inga sha ka jingpen im kabalong ka jingkermen jengi kinong pop nangta u ong hat khot ka basan don we try ka we ka jinget ka we ka jingpen baptis ngi ehne ro upol uyai ong don we utrai ujongi ublong Jesus Christ bar ka jinget ro ka don ka we nangta u ong ka we ka jingpen baptis ngi I ka we ka jingpen baptis we try ka we ka met ka batheu ya ka balang in siam ya ka ne hag epsos ka ju ka chithi kalong ka basan gat khot ka ba arphulai ka ongkum ne naba utunga ulong ukhli jong ka tanga kumba ukhris ru ulong ukhli jong ka balang hakba ulong hi unong pen im ya kamet hani ka theu ya ka balang bat ukhli ulong ukhris kumba utunga ulong ukhli jong ka tanga ukhli jong ka yeng ka sem bat kum taru ukhris ulong ukhli jong ka balang pio I hani don ka met bat don ka khli la pensiriem ba ka balang kalong ka met bat ka khli kalong ukris uba penyai ya ka balang namar ya ka met ru la penyai da ka bor jimut jimberkhat da ka bor jong ka jabing bar ukris ulong utau khli habangi pe hani don ka we ka balang ka bau absol pol ong hani we ubreu bleu labu ban shongkrim bat ka we ka breu bat la pensiriem ya ka breu kum ka balang ha ka Bible ba ka dei bandon tang ka we ka balang ka ba ukris ulawan ban seng bat ngidon ya ki proof bat gizing penishana ka Bible bat kum taru we ukris bat ka we ka balang ngamut ban ong te ha ka jing shong krim amdon ubriu ubaju shong bon gi kan thai lani ha ka jing ya tho don tang ka we ka nong lek kurim bat we unong lek kurim ka balang kalong kanong lek kurim jong ukris bat ukris ulong unong lek kurim kat bangi ap khmi ya ka jingwan ka jong u ngi I don shibun ki balang hak prathai handai don tang ka we ka met ka jong ukris lani ka balang kalong kanong lek kurim ka jong u Kublai shibun ya katuka jing jubab ka jong pi kalong basnat ngi ba I church pata jong balang thangslai ro ilakren halor jong kene ka jingkli I ba upol upen siriem ya ka met ka jongi but
bat ke Balang ba kamet ke don tang kawai kamet reish bon ki khot kumjuru ke Balang ba don kawai ke Balang bat shibun ki member nane ki khot Balang rang la song tu ka ba tong nya len no sa ke jingli ke ba pra ke ba kli pastor is Albert Kamnon ke jingli bang ke ke dak jong ka ba rung sha ka hima bakin jamin sim jong Chris ne ka Balang jamu somha batailam yegani ka jingli Kublai shibo nakam tak tu jingli let's say kala ban long ke jingli ke ba nakam ta jonga ke ba ongkum ni ke kadak jong ka barung sha ka hima bakanya musim jong Jesus Christ ni ka Balang jong u kadak bandrung sha ka Balang ka jong Jesus Christ lani sha ka hima ka jong blai ka de langba ka jingkala ka bamut bat shimru ya ka jing penbaptis an puli ni ki kam ki apostol kalonong ka baar ka dekat ka ba lai pupra terter diu petros ulai thu haki do pin kala ka bamut but on penbaptis ya pi away pa away hakakten u Jesus Christ ya ka banyo map ya ki pop bat ban pinyo diang ya ka jing ai musim khut nangta kad khat ka basap huai ka ongkum ni nama kata ya kita ki belap diang ya ka tin jong u la pen baptis kumbala peniso hakata kasni sya ka Balang kumbalai hajar ke musim kadak bandrung kadai tang lengba ka jingkala ka pemut bat ka jing baptis kublai shibon kublai shibon ye to ka jing ya sam ka jong pi halor to ka jing kli hoi na song tho ba ngal pen klak ba mut bat ban pen baptis ban mata ngi le sa sha ka jing kli ka ba khandai ka ban kli ai church pastor chang ka Balang Longston ka jing kli ka bang ka ai ka jing thmu ba kong san jong ka ying u blai kuma wan jabab ni ka jing kli Kublai shibon sakne ka pat ka jingkli ka ba phileyo ban kli yanga bat kadon ka jubab na ka Bible na kamta ka tu ka jingkli ya ka jingthmu jong ka yeng ka jong blai habangi puli na do testament ka barim ba judon ka yeng ka ba kibriu kin mane ya blai light no ngisem ha ka kitab Leviticus long ka ba arpusan gadkhot ka ba phra bar ka ba khandai ha ka ba ublei ula khot yo Moses ha lom sinai bat ula pen I u ya ka dur jong kata ka yeng ka badon habneng kata ka tabernacle kata ka jaka kentang ka jingdon jong ki ta ki jingle niam ha ka ba ublei udon hangta bar usyong ta ka khet ka jong u bat ula pen pau ha Moses ya ka ka badon habneng bat ula ptha ru ya u ba un chnai thik yakum kata omdon jimbakla berblei ong tu kin thau ka jaka kentang inga bangan yo syong no hapdeng jongki hadin bala panya khlat ya ubriu na pop namar ba ulale pop ublei don syu hapdeng jongi ngimla syu bani kedo bat umar khmat ukpa temen ga kmi temen jongi par ublei menta ukwa ban syungsa hapdeng kibriu jong uki Israel ukwa bikin thau ka jaka kentang yu ka balong ka ba hak tu kapor ka dei da ka ying jan bat hadin ka tu kapor bat ha kapor jong Solomon kila thau da kata ka yeng kolong permanent baki briu kinwan ban aingo ban mani yo ublei kilwan ra ikijing kenyap ikijing aingo jingki sya kata ka yeng ka jong u ban yo I ka ne ka temple la ne ka ne ka jaga kentang kamsyam la don syuk mentah ka perthai Jesus Christ lawan sya ka perthai ulalong u kata ka temple ulalong u kata ka yeng ka jong blei bat ulapan khoi ta ka temple nyu I hakpor ba udan Jerusalem bat hadin ka tu house name new peu HK lapan jot yak ni ka temple namar ba Jesus Christ la kan ta ya ka jaj ben riu jiu te habangi pet pat ha ka chithi ka jong Apostol Paul sha ki nangkong karin kalong ba lai ka khot ka ba khan riu khat nyeu upol ong ba hatu phim tip ba philong ka yeng shong ublei ka balong ma phi kibriu kibalong kata ka yingshong ublei kabalong kata ka temple par ublei usong sa hapdeng jongi kibriu lamba ka jingdon ka jong mensem bakhoj hadin ka jing kiu no jong Jesus Christ sebneng ula kular ban pha yo mensem bakhoj ha kibriu ka jong u ba unyo syong ne hapdeng jongki bu un pen kendo iki sephang ka pop bat sephang ka hok ka jongki te ka jing thmu jong ka yeng ka jong ublei kalong ban pendon burom ya ublei ha ka jing im ka jongi bat menta mangi ngilong kata ka temple ka yingshong ka jong ublei kwa ban syong ne bat phi bat nga bat tat anang
ngin kendo yu Jisu anok wan hang ta ngin si yu umar khmat ngin poi sya ka ying penang ka bolot pen kret nam ta jengi iwai pa iwai Aku abang kau dari Shibun, ya kajing bensyai kajang pi, halor tu kajing keli, ngat ba ila sentuh ka bermatang ile nasa kajing keli ka ba shpo kajing keli bang kanangut ki dikot ki don, kanutli ki met ki don, sekolah haban jubab lam ye ni ka kajing keli. Cái chính long được khót hai cái này các bạn thấy cái chính long được khót Balang wat lang long Shibun Henry cắt công trình cái trong tiền trong lấy cái long bằng long nhiệt sợ lắm bạn u Jisu bạn lót wat lang long Shibun rồi tăng cao với cái này nó không có nên khát ar phâu ông cùng này Henry menta kalong Shibun kit khot Henry tang kawi kamet dai puli khat ar kong kumni namat kumba kamet kalong kawi ban ke don Shibun kit khot Henry kita kit khot baru ke ki jong kata kamet kilong Shibun kilong kawi kamet kum juru Ukres usain dori ka Balang jungu ba pelong ika kawai ka Balang ka bisya ka Balang ka bala sandur ha jinom junga met diskus ka Balang tang kawai hi omdan kamla Balang Shibun ri tang kawai ka ba Jesus Christ rasteng ya ka Balang ka bisya ka Balang bagi suletai halau mau siang ubalong uji sudah si but ya kan ni ka Balang atau siem ka met jengi ha ka met jengi don Shibun gitu khot but rai tang kawai ka met but kum juru don Shibun gitu khot ka Balang rai kawai ka jingai kawai ka jing pen em Kublai Shibun ya tu kajing jubab kajang pi kalong bastanan Shibun ki dikot Henry kawai ka met Kublai Shibun bermatangin lain nasa jingkli ka ba katway ka ban kli church pastor jang ka Balang thangshalai ka jingkli ka ong ladangi day ki jong ukris ka met jong u ka Balang ngidon kam ban long iway na ki dikot hala marway kumno ni sngoto yagane sngobhawan batailam yagane ga jingkli Kublai Shibun ni tu ke jingkeli ke jong pi kalong ke badon kam ba kumno ngi penia so bat ka Balang ne bat ka met ke jong Jesus Christ ban jubab ita ke jingkeli ke jong pi tu ngi pai sa ki kam ke apostol kalong ka ba ar ki kam ke apostol kalong ka ba ar ngi ni puli ya kidkhat ka balai pho pra but ka ba sao pho we tiu Petros le thu haki to phin kala ka ba mut but an pen baptis ya pi we po we ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo map ki pop but phin yo diang ye ka ching ai u men sim ba khoi kidkhat ka ba sao pho we namar kata ye kita ke bala pediang ya ka ktien jong u la pen baptis kumta la pen yo so ha ka ta ka sngi Syaka Balang kumba lai hajar kimen sim. Kumnungi penia so syaka Balang. Kumnungi penia so ya lede syaka met ke jong Jesus Christ. Ke ktien ke jong blai ko ang kumnu ling ba ka jing pen baptis. Ni penia so ya lede. Bat ka Balang. Bat ka met ke jong Christ. Ka bade ka Balang. Ling ba ka jing pen baptis. Kumba ke Paul ke jong Petros ne. Kumba la puli menta la pen baptis ya ki. Bat la penia so ya ki kumba ka no. Kumba lai hajar ke men sim la penia so bat ka Balang la penia so ya ki bat ka met ke jong Jesus Christ kum juru ma phi bat manga ni penia so ya la di bat ka met ke jong Jesus Christ ka balong ka Balang da ka ba ni shem ya ke jing pen baptis bat ka Bible ka hikai ru yang ni ba ka jing pen baptis ka dan tang ka we ka ru kam pen baptis kuma puli Ephesus ka nong ka pasau ka pasau ka pasandai ka we ka jing pen baptis hang tu ka ong Madan tangga wei ke cingai.
habang kawai ke jing penbaptis ka bemut tang kawai ke rukam penbaptis kata ga dei by immersion lani daga ba pengam yi hapo jong ka ti kumta ka jing jubab ka bangi yo bet na ka bible ka long ni penia so ila di bat ka balang bat ka mat ka jong Chris lingba ka jing penbaptis daga bangi syam ya ka jing penbaptis ku bless you buat Kublai shibun ya katu kacing jubab kolong pasai bagi pengisto ila de bat kabalang lengba kacing penbaptis. Mentang la poisa jing kili ka bakat ar ka bani kili ya pastor Abbas kanlon ka bang kai ka bala julong ka jing tmu blai bat ka ba dang ya sa hadu kini kisni na ka banta ban kershan ya ka kam ka balang changu. Sabah matai la mengani ka jing kili Kublai shibun na kam tak tu kli ya ka bala la kli yang ka bong kum ni ke ka bala julong ka jing thumu ublai bat ka badang ye sa hadu kini kisngi na ka banta ban kershan ya ka kam ka balang ni jong ka jing thumu ka ba ublai ula bu bai na do ka basdang ka de ka ni bangin ai ya ka jing kan show bat bangin pen phai ya ka wei na ka ba shipo sha ka yeng ka jong blai sha ka yeng mani lani sha ka ta ka yeng ka ba ublai ula bu ban long ka ta ka jing diang na ka banta ban pen trai kam ya kini ki jing ai sha ka kam ko gospel ka jong kadon ka jing tho bala bu jik ma ka kitab o malakhi kalonong ka balai ka dokhat ka ba phra ko ong ni ubri ulnuti ya ublai ne em pen ban philaluti ya nga handai phi ong ha ka ba kumnu ngilaluti yami ha ka ba shipo pat ki jing ai ngo ken ka jing ai ngo ka dei ka bangi ai ka kom ka jing la ka jong ngi ai shtengka ya shipo tengka ne shispa kum ta ta ka ba shipo ka long ha ka ni ka do lada ka jing yo jonga ka de shipo tengka shitengka ka la long ka ba kantang ka dei ban pun phai be shika ka mo jong blai ba khandai tengka ka de ka jonga lada ka long shispa shipo tengka ka la long ka ba kantang pun phai shika ka mo jong blai ba khandai po tengka ka long ka jonga ka bomot ka wei jong blai na ka shipo ba khandai ki long ka jonga ti ublai ong kum ni how malaki ka long ka balai ba khandai ba ka shipo philong bala tem da ka jing tem ken na ba philau luti yanga ma phi ken ken ni ka jai pen ri baro walam ye ka ba shipo baro sha ka ying jing show khnang ban long ka jing bam ha ka ying jonga ba to tanju yanga te ha ka ni ong utrai ki pai langan pli ne em ye ke jing khang jo ka baneng happy man the no book happy ye ke jing kur khu kat ban om nyam je ka shu uble u wan lam ya ka ba shipo khnang ban long ka jing bam ka yeng jonga ha to uble udon kam jing bam ha ba hang ni ka jing tho bo khoi ka ong ban long ka jing bam ha ka yeng ka jonga ha ka jing sha uble da don kam ye ka jing ai ka jongi ne ka de ka jing tunju ko jong ble hoi kashti ka ba u apso po shi tho shi prabangai ha koran kashti ka ban kong shi koran kalonong ba khandai khot ba khalai ba khasaw ko ong kumni ha to phim youtube ba kita ki bai troi ye kita ki pala kentang ki yo la ka bam na ka jong kata ka yeng mani ba kentang ba kita ki ba ya ap ye kedwan ki yo benta ba kata kedwan Koptaro utra lo abu kita ki bayalap ka gospel kinyo imken na kata ka gospel. Lengba ka jing ai ka jongi shaka ka mo jong blai. La ka long ka jing ai ngu ka bangi ai ka mo subha bat ka wen ka bashipo ka bangi pen pai. To tip ba lengba ki ni ki jing ai on yo ban kershan ya ka balang ka jong blai ya ka mo jong blai da ka bangi pen priang ka gospel ka jong o da ka ba ngan ong no man siu tulop ye kita ke batrei ye kani kakam kanang bakila man pelut po bero apso kunta syakakam ko jong play bakim anong no ken om wat shu da ka wei ke banta ban penko e kakam jong play dei dei tangani ka banta kalong bakin syakri be kakam jong play bagita ki ba ap ye ki ke bakantang ki batrei har duan kinyo lakabam kembala ong ha ka ting tho bakho ko lo shibon Kublai shibun pasal ya kata ka jubab jing jubab ke jong pi kumbala temu do blai ba
ban Krishan hi ya ka balang ka jong u de leng ba ki jingin show ki we ka ba shpo ki ba ki khot balang kin ai shu blay leng ba ka jingar khu ka jong blay lor ka jong ki but man chang in late no sha se ka jingli ka ba khlai ka jingli ka bong hatu ka jing ai ye ka we na ka ba shpo ka don jing stang but ki an Moses pechisha ya ka chuba jong ki haka lanong ka ba khat saw na ka Genesis ka khot ka ba khat phara hadu arpheu ko ong bar Melki sedak us Salem ulau lam ya ukpu bat ya ka umso wain bat ulau long ulung do jong ublei ba khli tam ulung do ublei ba lor tam ti ula kerkhu ya kamut la kerkhu ya Abram badwa ong to long bla kerkhu ya Abram na ublei ubah lor tam utrai ka beneng ber khendeu to long bla kerkhu ya ublei ba lor tam bla ai tino ya kinong shon jame ha ka ti jame te Abram ula ai ya ka ba shipheu benta ha na ka jinglu te baro ni i ka jing sedang ka jing ai ya ka ba shipheu na ka 6% ula ai shipheu persen na kita ki jingdon jing em ju sha ulung do ublang Melki sedek ulung do jong ka Salem te nang tang yu i ya ka ni ka jing ai ka ba shipheu kala sedang haswa ka por jong Moses bar ha ka por jong Moses ro ublei ula patha iki khun Israel bakin yai ai ka ba shipheu larangi pulei ya ka ni ro ngin shem ha kitab Leviticus kalnong ka ba arphu nyo berkhot ka ba laipeu ba ka ne ka ba shipheu kalong ka ba kentang bar ka ba khoi ha khmat jong blei ba kalong ka ba kerpang na ki jing ai baro ka ne ka jing ai ka ba shipheu namar ka jing thmu jong ka kalong ban ai bam ye gitu ki batrei ka kam ka jong blei ki ba shakri ha ka tabernacle bangi shem ro ha testament ka ba thmai Matthias arphulai ka ba arphulai ba ki pharisi ki ai ka ba shipheu wat na ki jing di ki jing thet jong ki barit ki baria ki pudina kita ki jing di ki jong ki but ujis Christ ong iki baki ai ka ba shipheu hanrei kat bai ka do nut jong ki pat ujis Christ upenrem namar ka jingle arsap jong ki tingyu i ya kani ru ha larangi puli ka chithi apsal pol sha ki nang kongkren glong ba khandai khot khatlai khat saw ba kita ki ba shakri ya ka mek ka jaka ba kentang ha ka duwan but ki ba trei na kamta ka gospel kin bam ru na kata yu i ya kani ka jingsu ya ka ba shipheu kala sedang nadu ka testament barim haswa Moses bar ka yai teng hadu ka testament ka bathmai te kam dei ka jing tha lane ka hukum ka ba Moses u ai ya ka ba shipheu Shibon ya to ka jing jubab ka jong pi hoi ba ka jing ai ka wek ba shpo kam jam dang la na ka ai jong Moses ba chwa ka jong Moses ru ngai i kumbai la penchai dai church pastor jong balang nong ston ba u Abraham u ai ka wek ba shpo ya u Melchizedek but ni i ba u Moses ru u bod ya kata ban Krishan ya ki lingdo kam ka jong ki but mata ni le no sa jingli ka ba khat sao ka jingli ka ba khat sao ong I southly ki jingkular ki ba ublei penlong ya kito ki ba penpai ya ka ba shipo subhawan batailam ya ni ka jingli kublai shibon ya ka jingli ha ka bai dai bat ga wai nek ba shipo kamtam yi ki jingker khu ti ban chuba bi ka jingli jong pi puli na ki na ka kitab ka jong Malaki ka lanong ka balai na du ka khat ka ba shipo Malaki ka lanong balai na du ka khat ka ba shipo ka ong ni ka ba shipo baro se ka yeng jing kan show khnang ban long ga jing ba ma ka yeng jong ba tu tan ju yang ai ka ni ong trai ki pat langan pli ne em ya ki jing khang jong ka beneng happy but the no book happy ya ki jing ku kat ban am nyam jaka shu ti ka jing kerku ka beneng ko ka jing kular ka ba blay nu ong na ka bata ki tu ki ba lam ki ba kershan ya ka balang ya ka kam ka jong blay na ka ba ki ban pai hok ya ka wei na ba shipo hang ni ong ka jing ka jong blay ka long ong blay ong an play ki jing khang jong ka beneng ki ba ngan the ya ki jing kerku happy hat kat hadu ban am nyam jaka shu kata ga de ka jing kular ka ba sno tanat ladangi ban pai hok ya ka wei na ka ba shipo sha ka yeng ka jong blay sha ka balang ka balang ka nong penyat ya ka kam ka jong blay ka jing kular ka ban kong ong blay dengan pli ya ki jing khang jong ka peneng ki jing khang jong ka peneng
nang ta sekawai de bat ngan sneng yo nong bam du ka ba ar ong bleng ngan sneng yo nong bam du ngan sempat yo nong bam du ngan om sha yo nong bam du ban penjat ki ching thung ki ching tap ki jong pi ki so ki jong pi ya ki ba ki jong pi ya we ka nem snew bagan penjat ya ki ching trai ki ching ta ki jong pi ya ki ching kamai ki chi ki jong pi ka ta ka de ki ching kular ki jong bleng ong la da pi pen pai hok ya ka we ka ba shpong ngan sneng yo nong bam du là đầu đây nong to là ni nong penjat nong persnew ya ki ching trai ki jong pi nang ta shu ya ka ai de ka ching kula kan ko ong ba anam yo persnew ki so ka khando jong pi lam ni ding wan jong pi ha ka lang kha on am pen hap ya la uso ha bom pat piang ka yam ka mot ku so jong pi ding wan jong pi kino ki ching trai ki jong pi ha ka lang kha ka jong ong ka tin ka jong blai unam pen hap ki so ha ka haba empat piang ka yam kata ka de ke cingkular na ka tien ke jong play de ke cingkular ka balai ka bang yo i nang ta ka basau ni ong ka basau ka ong ni bat ke jat pen riu baro kan khat ya pi ke basuk na ba phim long ka ri ka bas na ba pin long ka ri ka bas no pha ong trai ke pat ke cingkular ka basau ong play ni on le ku no ke jat pen riu kan khat ya pi ke basuk ki badap de ke cingkeman ki ba dap de ke jing sngopha hani ong ke tin ke jong blai na ba pin long ka ri ke ba dap de ke jing sngopha ke ba dap de ke jing kemen ha ke men sim ke ba dap de ke jing suk ha ke men sim ti kum ta la rangi kwa ban yo ma ni ke jing ke khu ke jong blai ni ke jing kular ke jong blai wang ngan le kum no ka ben kong ngan pli ke jing khang ju ke beneng ngan the ha pi ke jing ke khu ngan ai pi ke jing ko jing khia ngan belong ke jing thung ke jing tap ju pi ke ba sai so ke jing kamai ke ji ke jong pi ke ba man ba ke ba man roi kata ke de ke bening kong nang ta shu ong blingan sneng yo nong bam du yo nong penjat nang ta ke ba arong blai ba ki ding so ke jong pi ke jing so wan ke jong pi ke jing kino ki so ke ba pitong ke nong pen hap ya ki so ke jing ki ha bom pat piang ka ayam nang ta ke jing kular ke ba sao ong blai ngan penlong ya pi ka ri lani ki brio ki badap de ke jing kemen ke jing sngopha ki haba ki wei ki pet ya pi haba ki khme ya pi kin yo I ya ke jing suk bakadan ha ke jing em ke jong pi kata ke kita ke de jing kular ke ba play kular na ke benta kito ki ba pen pai ho ya ka wei na ke ba pau ku play shipon play shibon ya to ka jing juba ba jong pi ke jing ban chai halor ka jing kular ka jong play ladang I pan pai ya ka wei ka ba shipo but tong in I hawk ya ka wei ka ba shipo kana ba play when yo ban the ya ka jing ku halor ka jong pi wei wei but man chang ya let na sa sha jing kli ka ba khat san ka jing kli bang balai ba ka balang la ne ki kristan ki dei ban ko ngo ya ki bor jong kari so ba wan jawab la mi ni ka jing kli ka balang ka dei ban ko ngu balai ba ka balang ka dei ban ko ngu ki bor sunshar jong ka bathai kalong namar ba ya ka ni ka bathai hi la pun ku bor da unong punim hi discuss hai no sunshar jong ka ni ka bathai bagunta uppa ini kum ki kenhon jong ki bangai makinong jing dei bat ki an ki rul jong la balong ka snong ka thau la balong ka sarkar la balong ka hima la balong ka no ka jing sunchar ne ka ki an ki rul ka bago na unda ka ne ka jing im lang sa lang henry ka ba kong san ka bang kwa ban pau ni ka long ba an ka bang ni ban bur ka long ka an ka bang ni ban bur ka bang ni ban sim lang ban sim khe lang ban ya kit ya ba lang ka long tang la da ka ni ki an ki rul kim kta ya ka jingai jomi lamni kam khangla ban shagri ya ublei kum nong panim rel da ka la da ki an ki rul ka jong sarka le ka snong ka thao ka khangla ini ban mani ublei kata kalong ban ngimla ban kongu ya ka rel da ka ikai baro ki yai bai lai kam nang no ching prasha ban ka an blei ka an jong ublei wisha
kamun niru ni menjer bat ni yai lang hak kom kenang bagi imlang salam ka jong sok jong sai kamal briu long briu kadang ka ju jing penyai hak berthei bat ka balong jing I kadang jing jan ka bas kadang jing jan ka kemen ka basuk ka kemen iwe wi pan lai ban sin bong la kani ka ain ka rul ka sarkar ni ka ain ka rul tung isnam la ka te ka khum ni wat ban syakri ulai kata ka bang hab pan le prasa nim dei ban pendam kani nim dei ban ko ngu ik ain trong kani ka thei ka ba te ka ba khum ni wat ban syakri yo ulai lấy shibun ya to ka jing juba ba chong pi ka long ka pastnat mangi dei ban ko ngo ya ka kum jong karil ni ka sarkar lai no stang da ka le prasha ya ka kum jong ublei stanat ya ka to ka jing juba chong pi ban mata ngi le na sa ka jingli ka ba khan reu ka jingli ong kum no chris open shy pangi dei ban im ha ka jing ya dei but artly ki jong jinglong yaine ka wei shau blei but ka wei sha kari sobawan jawab la mi ni ka jingli Kublai shibun na kam tak tu jingkli ya ka balala kli ya nga ka ong kumni. Kumno ukris open shy bangi day ban em ha ka jingya day but artly ki jinglong ya ini. Ka wei sha ublay but ka wei sha kari. Ka jabab ka bang kwa ban ai ka long ka bang kwa ban pension rem na kikintin ki bau jisu ukran ka bang ila ban syam na ka gospel ka kum o Matthias ka lanong ka ba arpo ar ka dekat ka ba arpo wei ujisu ong. Ai shall kaisa ki bade ki jong kaisa. Ai shall blay ki bade ki jong blay. Kabamut. Baki ki bade ki jong blay ki hukum ki jong blay ki ai ki jong blay ni ha ban yai ni ha ban pengkongo yaladi klam daw. Anda ki bade ki jong kaisa. Kabamut jong ka sarkar jong ka ri. Ni ha ban ko nguru yaki lada kini ki ai ki merong persya. Bat ki jing bube ki jong blay. Ngakwa ban puliru na rom kalonong makhalay dekat manikong ko kumni. Doai baka mesim baro kan pen hapo iladi haki bor ki bahakli. Namar omdon kano ru kabolem da na oblay ti kita ki bor ki badon. Ta bubay yaki da oblay ken. Ki badai jong kari jong ka sarkar ngalaban ong. Kidi ki jing bubay ki jong blay. Hoy kan sapoy kapor. Bakita ki balak bobet jong kariru kemiade bat ki jong blay baki hukum ki jong blay ki persya ni haban persuthu ni haban pensyai haladi hakano gunung rem mengalong payene ngangai ban yai ni hau blay bat tang ha ki aing ki jong blay kalau long kal babiang yangi pangin peniade lan ngi ni hakni ki ar to blay kurku yangi kupishbon Blai shibon pasar ya ka jing juba ko chong pi halor ka tu ka jingli nganget ba ngila sung thu ka long ka basai na ka banta ka jong but chong ni le na sa ko we jingli bong ki don shibon ki balang kristan manta ai ki daw ki ba pen ki dat jong ka balang ba shisha so ba wen juba bla ni jingli Kublai shibun ya ka tu ka jingli ka balakali kumno ngin itu mana ki tak ki bangi itu ya ka balang basa jong blai ki tak ki bangi itu ya ka balang basa ka jong blai kan ni kalong ka badan kam namar bangi ha ki ni sngi ki ba khadu ki dan shibun ki balang bat ki ya kam mo ka ni ka balang jong blai ka ni ka balang ka basa ti kum tang ni don kam ban itu ban pet ya ki tak na ka tian ka jong blai ki ba hikai yang ki ba pen yang kum no ngi la ban itu ya ka balang ka basa ka jong blai pidan ni ki bible ki jong pi pela ban ya pai na ka kitab ching pen pau kala nong ka bakat ar dekat ka bakat nyo bat ching pen pau kala nong ka ba khat sao ka dekat ka bakat ar hang tu ka ya thu yang ni chpang ki dak la ni ki jinglong jong ka balang basa ka jong blai maka balang basa ka don la ni ka sumar ya ki hukum ki jong blai ka balang ka jong blai ka sumar ya ki hukum ki jong blai paro Cingpan pau kalau nang ka bakat ar dekat ka bakat nyaw. Hang tu kaya tu ingi ba uyak jakor us no pitar lap ya ka brio. Dai ba ula lek ban ya let ma ba ki basa no sembai jongka. Kita ki basumar ka ya ki hukum ki jong blai.
nang ta jing pen pau kal non ka bakat sao ke khat ka bakat ar ka ngi hang ni ka don ka jing yai sha jung ta ki riu khuat ki ba kum no ki ta ki ba sumar ya ki hukum ki jung belai te ki jinglong jung ka balang ki jung belai ka de ka ne ka wei ka long pa ka sumar ki hukum ki jung belai nang ta ka balang ki jung belai ru ka ba ka don ki jing pla ki jung men siap jing pen pau kal non ka ba khat khandai khat ba sipong tu ka ya thu yang ni ba ke keren chapang men siam jung ka jing ya thu lu pa ka balang ka jung belai ka balang ka basa ka jung belai ka don ya kata ka bor ka ba kepang ka ba belai u ai ka ta ka long ba ka don ya kata ka jing snow thu ka ba kepang ya ki jing ya thu lu pa jong ka ktien ka jong belai kala ban interpret la ni ban batai ya ki jing ya thu lu pa ki ba don ha ka bible kam tam ha ka kitab ka jing Daniel bat ka kitab jing pen pau bat ki jing ya thu lu pa ki jing snow thu jong ka balang basa ka jong belai ya ki jing ya thu lu pa ki long ki ba ya hap kat kum ka ktien ka jong belai ti ka wei ki jing long jong ka balang basa ka dei ba ka don ya men siam jong ka jing ya thu lu pa ko mangai puli ki jing lapi puli jing bet pau khat khandai sipo nan ta sa ka wei ba sa ka wei pat ka jing long ka dong ba ka balang ka jong belai ka don ya ka khubor ka jong ki lai angel ka jing bet pau ka non ka ba khat sao pi puli tu ya ka khubor ka jong ki lai angel ma ba ka ya lap ya ka khubor ka jong ki lai ka khubor ka ba bom ju kot ka khubor ka jong angel ko bening kong ka ba khat ki priu ban chap tieng yo belai ban sumar ki hukum ki jong belai tika balang ka basa ka jong belai ka ya lap ya ka ni ka khubor nang ta ka balang ka basa ka jong belai ru ka pen pena ya ka jing kelon jong ka Babylon ka ba mut ya ki jing hikai ki ba bakla ki jing hikai ki ba bakla ka ai ka ya tho ka perthai da ka ba ka ya ha ba ka ya lap ya ka khubor ka jong angel bening kong ka ba khat ki priu ban mani yo nong thao ban sumare ki hukum ka Babylon ka kelon nang ta shu ha ga ya ka kubor ke jong angel balai ke ba mahami ki brio ba kim dei ben pediang ya ka dap ke jong mer klau ya klau ya ka dur ke jong mer klau ka bumut ka jing mani blai ke ba ya persha bat ka man ke jong blai ke jing pen khen ye ke hukum ke jong blai ke jing pen khen ye ka sabatan ka long ka jing ya le persha ya blai da ka ba ki pediang da ka wei pat ka rukam mani blai ka ba mya dei ka kom ke jing tho jong ka Bible ti kita gi i ba ki chinglong jong ka balang ka basa ka jong play sa ka wei ba ka balang ka jong play ka ya lap ba ka hikai shapang ka e ka ching bishar ka jong play chang ki ching bishar ba ka hikai ru shapang ka ni ka ching hikai na jong ka tang ka ya lap ka hikai shapang ka arajar lai spa singi nesnem kita gi ki chinglong jong ka balang basa ka jong play southly ngale salat pi ka benikong ba ka sumari hukum ki jong play ka don ya ka jing men siam jong ka jing ya thu lupa nang ta ka ya lap ya ka khubor chapang ka jing wan asian jong Jesus Christ ka ya lap ya ka khubor jong ki lai angel kita ka de ki southly ki tak ni ki jinglong jong ka balang basa ka jong belai ha ka sing ki bakado ko belai sibon shibon ya ka tu ka jing jubab ka jong pi hapdeng jong kanik juk bamanta babun ki balang ka bangim sung thu shu hnre ka ching pensai ke jong church pastor jong balang thang slai nganget ba ka long ka jingman toy na mata ka jong i bangin tip ka no ka balang ka ba shisha ka balang ka ba sumar ka kum ka jong ble ka ba don ya sim jong ka jing i thu lampa tela da ka balang jong pi ka don ya kini pi don ha ka balang ka ba shisha ba lada kam don ndre deban wat ya ta ka balang ka ba don ya kini nama pin so ila de bat ka balang ka ba shisha do spon bat mantangi le na sa ka wei ka chingkli ka ba khat phra ka ba ankli ya church pastor ching balang nonston chingkli pong pen i ba ka balang basa manta kisngi kala nang pendep kum ka nong penbha ya ki lenti ban shong somhawan jubab la minika jingkli habaki khon Israel kila yaj bakla bat kila mani blai thau kila pen khenya ka sabaton ka jong blai la cha rim rawi ki sa Babylon ha ka jing rim raw jong em Nebuchadnezzar bat la ring rawi ki kumban nyopus nem kila don ha ka Babylon bat hadin nyopus nem kila yo ya ka hukum ban
mi no na Babylon ban lek pai syakari lejong uwei na kinong te uba paunam ude une himaya uba long unora khuri jong usem jong ka hima Persia bat ulawan bante ki kenro jong ke Jerusalem bat ya kita ki kenro kilenti chinong ki bala pentua bat ubleu khoro ya phi bat yanga ya ka bante ban long kinong snai kita ka lenti bat kita ki jing ka jong ka Bible ki ba usoi tam la persyang ban penduk lani ban penklet no ki breu ubleu don ki breu ki jong u ban penmi ki ha ki singi ki ba khadu ki banom shifting bat ki ban long ki ba khau ban yathu ya khubor ka tin ka jong u ni pet ha u Isaya kalong ba san phuprar khot ka ba khat ar ko ong ti kita ki ba nami kinte no ya ka jaka kenja ki barim men pen yang ya ki norim jong ki bon ben riu ti on khot yami unong snai ya ka batwa unong pen bha ya ka lentish ban shong bleu khot iki briu ki jong u ha kisni ba khadu ban pen bha ban te ban snai ka ka bala pendo da kata ka Babylon ba kan jaman sem but bleu khot yangi bangin seng ya kita ki norim ki bala tua iki hukum ki jong blai ki long kum ka kanro ka ba ker sau dong ingi bangin light na ka jingma ka jong unong shon la phi perkhat i kanro ka don hayeng jong phi ka kanro kalong banyada ye phi na ki nong shon ki ba shabar lani kan yada ye phi na ki nu ki jingma bat ki hukum jong blai ru kan yada ingi na ka bor jong nong shon bat ban light na ki jing klim ban light na ki nu ki jing le ki jongi ki baboman lara ka dei ka kam tu kam them bat ka hukum jong blai ka ya dai ngi ban lai na kum kita ki jing sneu bat larangi pule hang ne na u Jeremia kolong ban riu khot ka ba khan riu ka tin jong blai ka pen kan mau ye ki khon Israel bar ka pen kan mau ngi ro hang ne u ong ne to yeng pi ha ki lenti bat to khmi bat ki li shapang ki lenti ya ki barim u blai kwa ki briu jong uban ki li shapang ki lenti ya jong ki barim kolong kumno ha ka badon kata kelenti babha bleu ong don kelenti babha lada ya kelenti ki barim batu ya ha ka pin shem ka baja thai e ki men shem jong phi te bleu ong lada ngia hang ta ngin shem ka baja thai ki men shem jong phi ujis Chris u khot yengi ha Matthias khat wei kelnong khot ar phopra khandai om wan bi singa baro ki ba thai bar ki ba khya ka jingkit tengan penjam ye phi barun ai ngi kata ka jingja thai ngi iru hang ni don ka jing khot yengi ban ya kelenti ki barim ujis Chris ru ulong uta unong khot yengi banya eklinti jong kibarim bar hang ta ngin sem kebaja thai nang ta ko ong hne Henry kila ong ngin om ya haka kibriu ki ong nginom ya kibadai kibriu jong play ki ba khot ilade ki Israel bat ki balong ru akisni ba khado ki Kristan ki ba khot ilade ki nombot jong Chris Henry ki ong nginom ya haglanti jong trai ha kita ki hukum ki jong langi pe hani ya kalenti haba uyon isru ya lap spang kalenti ba jong trai ban penkre ya ka ba ki priu kin diang ya kata kalenti utrai ha uyonis khat sau henry ujisu ong ngalong kalenti ka jing sisa ba ka jing imde ujis Chris ulong kata kalenti uba khot ingi bangin te ban panbha ya kata kalenti kabalong ka jihikai chapang ujis Chris ya ka ba ka Babylon ba ka jaman sem ka Balang ka ba situlu ka perthai ka Balang selensar ka ba mi narom ka balapen kabalapan jaklia gaji kai ka jaka kentang namar kalenti jong trai ka don haga jaka kentang sam nyephnyo got khot ka ba khatlai kalenti jong trai ka don haga jaka kentang par haga jaka kentang ni shem yo khon lambrot bula yap nam ta ki pop jong ki breu ujis Chris u yap kum khon lambrot ubakit ya ka pop jong ka perthai bar ngi shem hani ya kalenti ki jong trai par habangi rung sepo ngi shem ya ka jing kai shaphang ka jing shong thai ha ka singi ka bah nyau larangi rung sya ka jaka ka bakan tang tam hapok senduk ka jutang bar bleu khot ingi bangin pen bha bangin teipat ya kata ka bala klet de ki breu ka singi jong ka jing shong thai lara phin puli biang sisu ha is ya san phopra kar khot ka ba khat lai khat sau bleu ong ingi bangin wan ban shong thai pan pen singa bha yo blei ha kata ka singi ka jong ka blong ka sabaton te bleu khot ki breu ki ba ha ki singi ki ba khadu ki blong ki nombot jong u ki basa ki jong ban shong thai ha ka juk ka singi kumba ma u ula chong singi ba ula chong thai kani kalong kita ki nong tei bet ki nong pan bha ki ba shisha ya kita kalenti ya chon ki barim kat kum ka ten ka bala tho hane kublai shibon Ublay shibon ya katuka jing jubab ka jong phi nganget ba ngila baro ngila shai ya katuka jing jubab ka jong phi kalong ba sotanat
bat mantangi len nasa sya ka jingkli ka ba khat khandai ka jingkli ka bang ka balang ba shisha ka dei ban don yaki jingpla u jisu som haban batailam ya kane leishbon Kubli na kamta kani jingkli let's say kala malong ka jingkli ka bakhado na kamta jonga ka baong ka balang basisha ka de bandon ya ke jingpla o Jesus patai la yang abangan batai dengan kwa banjubab na kakti ng jongblai ka kitab jingpun pau kalau nong bakhat ar ka dokhat bakhat nyo ka kran baka balang ka basisha ka jongblai ka don art li ki haka ka banikong kalong pakai bangai ki sumal ki kung jongblai baro shportli ka baar kalong bakidon ya ka jingpla Jesus tongan puli ka kitab jingpun pau kalau nong bakhat ar ka dokhat bakhat nyo Tiu ta uya ka cakor ka bamut syaitan ula sobitan lep ya kata Gabriel ka bamut ka balang bar ula linyo banila thma ba kita ka basa na usumba jongka ka bamut ki dikhot balang jongka ki kita ki basuma ki kum jongble bat ki babat ya kata ka jingpla ya Jesus Christ ka kata ka jingpla ya Jesus Christ ka kitab jingpau pau kalau nong bakat khandai ki dikhot ka bashpau ka lain ka babut ka ongkum ni Namar kata ka jingpla Jesus Christ kalong ka mesim ka jingi tulupa. Ha ka balang basisha jongble. La ai ya ka jing ai ka bakarpang dauble. Pakidon yo musim jong jing tulupa. La pendep ya kani ha ka wei longba ka syakri ka ba uble ul ajit ka bakatang ka alen juai. La nyo ya ka kum ka wei ka rukrau kum ka nui tulupa. Ha ka ba ka jing tho jongka. Kajoang baki longkum kajing syai kabaret lese kajing syai jo ubnai kajing syai jo kakting jong bleka kotba kalongkum kasngi ngite bo ubnai umdon jing syai naladi hindre uyo jing syai na kasngi ti ki jing tho jongka ki babun ta ki spa tli ki hajar tli ki kot ye ki baka tho kalong kai rap yangi bangi sothu ya kakting ka jong blai hoj ki don shibun ki jing thulpa ye ki ba kala debi thulpa pala pendap ru yaki kawai pakawai ban ngakwa ban ong pakini kidi ki ar ki jing ai ki bakerpang ki ba uble u ai ha ka balang ka basa ka jong u ka balang ka basisha ka jong u pakiso jekini ki ar pakabalang ka basa ka jong u ka don ki sumar ki kum jong le baro pat ki don ru yo musim jong jing tulpa to uble kur ko ingilang baro nakam tak brom jong ble amen Dei shibon pasa ya ka jing juba ba jang phi ngai ba ngile shai halor ka juba jing juba ka phil ai hangi a man tang ile na sa sha jing kli ka ba khadu kene ka jing kli wong ka ai ka kam jong ka balang ha kini ki si ba khadu somehow matai lam ye ni ka jing kli ka kam trong ka balang Kapan kau sabi kalong kau boleh kumba boleh thung lejit naru stang stangi kabalang hani boleh ru polin senang jungu ba kabalang kan yarap le kan benai ka kubo kan yarap ya gospel ka jing penim kata kali kapan kau nong sabi ha ka jing bu jing sang jung boleh kabalang ya boleh thung lembagi apostol ban kabang kalau ban pengemau ban pentemai gitu kot betelot beswai ban yarap ye tu ki prawang ini paredan ki prawang ini ki betelot beswai hageleng ngejingai hageleng ngejingem hageleng nudu minta baru ki badan kam ne jingrap lem jangi Nyeragam ni kum ka kenhon balang. Ni apan pai ban i ban yarap lem ikum kita. Nama ka tin jong blei ka khot yangi. Pan kersian lem. Lada pi i yu parangai. Bahab aja misai. Lek kersian yarap yu. Ban klebiang yu. Ban penem. Ya kam sim jungu. Ban sumar ban sukher. Ban yarap lem yiga pang bestam. Ban pediang pat eki. Ban kesan bor eki. Ban pediang pat eki. Kum ki perangai. Ha ka kenhun.
lara kita nak no cing duna cing bakla ada kita nak no benta ka bagi dai ban yo cing kersan ni ha pengersan lagi kenang bagi sengau singan sengau yo mensim balang long ki parlok jangki ban yathu yo Jesus ban yalam yo Jesus ban pentip ban pernah cu yo Jesus au i yangi i wei pada wa yangi baginam hap cakap để qua những nghi bên lòng cái bác khai nhé chứ ngay bạn bạn xét đi học yêu na độ là cầm xiêm chẳng nghi bạn các bác khai độ cái lòng các bác cái đây bạn Christian để cái sam là bạn hi cái bạn prestat để cái sam là bạn pen i ya kan ti cái bạn đây Oi ini sengi ke bagi menta, sengi ke bagi sengi ke batan dulu ta. Ke bagi samla ke lagi kiu cakmat. Hak benta ke bun jong jing em jeki. Henry dari ngi pai pat jong jong sim. Ki dong dan kam si bun si chu. Ka jing hikai ni ka jing ai ka jing senang jing krau. Ka balong dak tin jong ublai. Nama kata ni sengi bom ta di sengi bela penekam dagi teknologi kiba pair bagi sama kelai sya ialah matla ke bun ki benta jong jing em jaki tira mata ka tau kum ka balang kum ka hon balang ni dan kam man ai jing tang ji ka yaki pagin sangat thu baga jim hane percaya kalau ke bom jikna bat bagi dia ban pensong no rim lagi jingai ini hau blai bat pan solang bat ka balang ha jingi kai besisha ban but ya ka ban le ya ka mon jung blai bat ban em ka jim baru blai balang ge sakhi kidong pla nam da keteng jong Jehova kublai shibon ya ka to ka jing jubab ka ba philawan ra kekam jong ka balang ang si ka bakhado kalong ban pla yak tien ke jong blai ban kershan ni we kalong bastanat but ban hikai kisamla kumbala ya sam dangi yangi khubdai shibon ye kani ka jing jubab ban ngakwa ban ong khubdai shibon ro ye kini kinong shimanta ai bo blay in a kurku ya pi kat ba pi shakri ya u na ko ka sngi ko pat na ko ka por ko pat to ba to ai bo blay in kurku ngi ba roi we bat nga ngai ba ngi ba ro ngi la song thu ek ai ka ba ngim shem la song thu min chwa bat ngai ba ka long sha ka chung man toy na mata ka jongi I we ki ba snam khoble shibon bat kublai shibon ru ya pi baro ki nong pe bat ban pungkut no tangin pandam clear ka jing dwai tungin dwai ko ko pa jing baha banang ha ni ko pouring one khmat ka jom me dwai kublai shibon ye ka to ka jing asam ka ba melawan ra leng ba ki shakri ki jom me a ba gi to jing sam ka jong ki kin chong ha po jing moj par khat ka jong hi knang bangin bud ek a ka ba make wa ing ban bon map try pop ki bang yele hakni barong ngo ngidam kerteng jong chis kana ponem amen kublai shibon ye pi baro